megalayapost.news. Riboy People Council kumkoy kaseng ke Syakri nak bentar ki pajba ke tem Riboy kalami iskmat ban penpau ke jeng sukmen ke bakrau kabadi hedin bawa mele ke jarang oba sosen sutun ulah syajit kum menteri sarkar balaban syat ru yo hadu lai lagi department kata ke community and rural development secretariat administration department berka general administration department kajing yo rung oba sosen sutun haka kenhun ki menteri sarkar bani obat ekte lai lagi department kalong ke kabuk siare ke Riboy district kumkoy naka aspirational district Bak Jason Lennox Norum, Presiden ke Riboy People's Council. Bat benrabru dak baung kumta. Kamut bon paikmat tang ya ke jarang konstituensi bat ke Riboy District. Endai unsyem ya kata ke jinggit kli nak bentar ke Roy Gepar. Habaro ki bentar jong ke jela ulah benram. Ulong ru bekaseng ai hublei kerpang ya menteri bak ke jela konrat kes sama. Ubala ai ru ya ke bahak ya bak sesestun bendon lang ha ke kenun ki menteri sarkar. Nama adalah Kambun Snem ke Riboy District. Kamsyem ladon kita ki MLA banyorung ha ke kenun ki minister. Nakal yang keseng ke Blay berkejingkit bokir yang ia bahasa sesutun hakabakum menteri sarkar umpami kemat Riboy undang lak susu ban penjenai ya kejing Syakri ban pendep ya sibun kikam bala ban siat dak sarkar kabalonghi kejing sendur nak banta kejing kelah baka jela kandang kiu seprang abarok kiliang ulah benram to agane kapor naka liang jungka Riboy People's Council ni don ya ban penpau ya kejing sungokumen kai ke bakum ka seng ngiyoi kini ki kendiat sini baladam ka jingyo benta jong u emily jong ka jirang iso sostenes sotun badeng mengikut ie ka jingyo benta jong i ban yadon lang haka Council of Minister kumuwe ni dikot ka cabinet kum ka seng ni shim ya kene ka kabu ban ay ka jing kublei ya u Chief Minister rubah don burom bayalam ya ka jela jongi ya kajing ibit jong u ban ailat ya uwe no pernah kisangut ki MLA jong ka NPP ha district Riboy jongi la shisha kadi rai ka ba hap hi ban ai ka jing yaro nau ka jingla jong CM ban yoi ba ka district ka jongi ka badai ka aspirational district ya ka ba nidon ya ki babun ki jing e ber ki jing duna dak ba ong kumta ni yoi ba ka sarkar ka the ya ki kampen roy ki ai ke development ka ju prasyang kat bala ban wanra i kita ki scheme ki baper ban kentu ya ka district ka jong bat ha ka bakum ka ne kapor habangi ya keren ya ka jingyo jong uwe na pnki MLA jong ka district bandrung ha ka cabinet kum ka seng ni shim ba kane ka de ka rai ka badai por bat ka babiang bat ni so ban pau ya ka jing sungu ya Chief Minister bat ya ka parti por ka we pi ka Riboy district kumbangi tiap ka district kaba long kle kaba long kelan ki isu ro ki bala kle ka jingi yong jong ki biru ro kaba long kle but klempet ha bakum kata ka district ki don shibune ki jingi pi MLA jongi balong ro MDC ka ji upor jong jirang na tarai ka jingi kli ha i menta kandang kamhe kandang kamkhia ila Syakri kum MLA ila Syakri menta kum MDC hagajuk opor bat menta kani kedeka klipmat kaba inhab ban kit ban baru tang ya kalengkor jongka konstituensi jirang ne jongka district Henry jongka state hibor kawai te kai ka bakum ka sengi shko ban pau kalong ba kai ka bangi ju angnut borak kata ba ka representation jongka Riboy ban yor ka cabinet ka bangi ju prasyang kat bala ban wanra kata ka narrative ka district ka jongi ba kadi bendan bit kata ka linti ba at least habang idon ni ki MLA ni keren la ngim don ki MLA ki badan ka ruling dispensation ka situation kalong da kumuipat Henry mentan apne ki sanmut ki MLA jaga district sau ki don barka ruling ka NPP te ka jingyo benta jong i bareng sosina sotun haka cabinet kadi ka kabuk siar nak benta jongi kum ka district nak benta jongi kum ka jela porok koi ban ngi kermen scam ba ka district ka jongi ka ba katu ka jing don kam ka jongka ban yo sngu ya ka concern ya ka sur ya ki jinge ki babun jai bun rukom kani ga diga kenti ka bale se ka bangi yala ban angnut ban khmit enti ba u weni kinong ilam jongka district Riboy ka jongi un keren bat un penpau ya ki jinge ki ba don kam ban don apo jongka district Riboy ka jongi bat ngi ai ka jing khublei ki bok ya u badeng sotun ya ka ba undang la ban Syakri
ban kampan janai shishu ya ka jing sekuri ka jung ki pai ba bat nidon ban pau ba hakane kang tiat ka jung nidon ban ai ka jing terlang sispa persen kenang ba ka district ka jing kan mentoi bar ka jala jing ro kan mentoi ki babun pilihan te kumbang yela ro ban yoi ba ki portfolio ki ba yasam nak mentai kini ki minister ki ba penthmai i so ya sotun kumbang yela ban yoi bala ban syat yoi ban yalam ki lai tili department ka Community and Rural Development CNRD, ka Secretariat Administration Department, bat ka GAD, ka General Administration Department. Ni semua benong ba ni don ni kata jingkermen ba kini ki jing ki badan ka department benta ka jing yo ya kan ka benta ban yalam kini ki department ni kermen ba i so ton idang la ban ra ya ka jing kelah penuan ra ya kata kajing penjanai kajing penbet ya kan kerkom trika bat ngakermen ba kini ki department ke ba in klik menta kan de kajing kerku bat kajing mentoi nak menta ki pai ba mong shnong jong district bat kum juro jong jalah barok kowe Meghalaya Post.news